To ngan pyni ïa phi mynta shaphang ka Jionet namar ba mynta ka la kham tlot shisha ban ïa compare bad ki por kaba mynshuwa. Mynta ka la pynthut shisha ka net, kane ka Jionet namar ba khamtam haba phi leh ïa ki game online kum ka PUBG ne Free Fire ne kum kino kino ki game ba phi leh ka pynthut bha mynta. Peit mynta ngan pyni ïa phi ban change ïa u setting. Change noh ïa u setting bad phin sa lap ba ka speed jong ka net kan sa pher, kan sa don hi ka jingpher. Mynta phin leit ha ka SIM card mobile network. Peit. Nangto phin sa leit ha ka Jio 4G. Peit hangne nga thep SIM card ha ka SIM 2. Peit hangne ta sa ai access point name. Access point name. Bad nangta sa ai ha ka peit shane shatrai ba la ai new APN. Bad sa ai hangne new APN. Te kaba nyngkong name. Name phin ai kumne. Name. Jio, JIO, Jio. Dakhraw X95-V Dakhraw V2. Okay. APN. APN Jio. Phin ai JIO, Jio 4G, 4G Dakhraw India. Ai Dakhraw ND. Okay. Nangta proxy not set, port not set, username, username ai Jionet, JIONET, Jionet. Okay. Nangta password not set, server, server phin ai www.jio.com, www.jio.com.com. Nangta MMSC not set, MMS proxy not set, MMS port not set. MCC ai kumba ka long, MNC ai kumba ka long kumto. Ta kane ruh not set, ne not set. Kine kine baroh ai kumba ka long kumto hi. Ta kane kawei bearer, bearer, phin pom noh ïa kane ba nyngkong, unspecified, pom noh, ai LTE, HSPAP, HS, ai kane kawei HSUPA, tik kane. Ta nangta HSPA, HSPA, ba kane. Kumto, tang kumto. Ai okay. Sa save ïa kane. Save. Bad mynta sa peit kein ka network jong phi kan sa long kaba phin sa lap ba ka kham stet ban ïa ka por kaba mynshuwa. Tang kane, khublei shibun.